Ba ngakwa ban kren na kamta jongfi kani ka por ka bamenta. Utrauden ka khubor na kamta jongfi. Bakata ka khubor ka long. Balei ba pipen thut ya kani ka kurim ka jongfi ha ka ba kamut ban shakri utrai. Balei pipen thut ya kani ka khun ka jongfi ru ha ba kamut ban shakri yau Jesus Christ. Pi yaladir pidang jingai no trai yaladir pim jupoi jingaseng yaladir pim sungthui eish pang ka ktien ka jong blei henry haba ka ne ka kurim ka jong phi bat ka ne ka khun ka jong phi kamut ban shakri utrai pi long pan ban ka dau jong ka jingjen thot le se pim sungthui ke henry nga kwa ban karpat ifi ka ne ka por ka bamenta wanum shu khang kum tu lada ka ne ka kurim ka jong phi ka ong ngan le jaseng hang ta nga kwa ban le kum ta ka kum ka ktien ka jong blei le se ka kwa e ka jing pen baptist ne ka kwa ban le shakata ka ban yo e ka jing pen ngam don ru we khun ha ka ne ka por ma uru kwa ban shakri utrai kwa ban bot kat kum ka ktien ka jong blei henry ki shep tieng ye phi na mar ba phi kar ho ku mu khla phi berngem shisha ya ki bat ki ritmen sim bat ka long shisha kum ka jingjen thot ya ki bakin shakri utrai na mar ka dau jingjen thot ka long ma phi ha ka ne ka sngi kum shakri jong trai nga kwa ban maham ya phi wanom long ka jingjen thot ya ka ne ka kurim ka jong phi bat ini ki khon ke jong phi ha ba ki mut ban shakri yau Jesus Christ lada pi om kam dai da lech mat shwa daladi wan shwa daladi ya lech lang bat ki khon phi ba ne ka kurim shakata ka jaka ka ba ki ju lech jaseng snap dalaga jong ki skor ra ya ka jong ka bible puli pen kini ki shakri ki jong blei ki yalap na kim yalap kat kum ka ktien snap ya ka ei ka ba ki hikai ka dei na kam dei kat kum ka ji hikai na ka ktien ka jong blei pishu mudur kata ka jikai galong ka babakla kata ka jikai galong ka ba lamler henry nga kwa banong ifi ba ang ka sngi mdei ba maki ki sha lamler henry dei mapi uba sha lamler haus soitan tading ta let no mapi dala de rengkat bat kini ki khon ki jangfi bagane krim jangfi sha kata ka jaka ka baki ki shakri let dala de snap ye kata ka jikai snap ye ka jing yalap ra ka bible ro ra khulam ra ka kopi da tho ya ka ei ka baki ki yalap talada pisngo ba kam ya deidor ba ka ktien jong blei khang ye ki henry lada ka dei piru bot lem no ya ki tading ta ka ktien ka jong blei ka kren da ka ba e bat ka da maham jur hadu kata kata ya kita ki balong ki mau jin thut ne ki bon ra ya ka jin thut ka ktien ka jong blei ka ong Lukas khat nyau ka de khot ka ba ning kong ter ka ong ula ong ru ha ki sinran ka long ka bamla ya ka jin thut bakinom wan henry kordit yauta da ubakiwan ujiso ang kordit yauta ubreu bawan ra e ka jinjen thot bo jiso ang kumno kala khambaha yu lada onte da mau teliat ubakrao kerendang jeng bad bawan bread yu ka duriau ban ya ka baun penthot ya wei nakine ki baret utrai wong ka khambaha yapi bawan te no du mau teliat na rendang bad ban bread no yapi shata duriau kordit ang ujisu yau tau breu ubawan ra e ka jinjen thot ba ngakran ni fi ka ni ka sngi ka manta wanom long ka jinjen thot na ka manta ni ka kurem ka jangfi banam ta ni ka khon ka jangfi boneu khon wanom long ka jinjen thot yo ba ka jingem ka jangfi kan long ka ba kordit tadain ta kala ka bumut pa shu trai lech ta ka jin shakri snap ya dir pim bo julai jaseng ka ong pi lech no snap ka ktien jong blai puli ba no ka ktien ka jong blai wat ju shumut dur wat ju perkhat da kata ka jing perkhat breu ka jong fi wat ya ka jing shisha namar ka jing shisha kan pelai lut ya fi tip ya ka jing shisha baraba khun upelat ya fi da shisha philong ka yu bala lai lut namar ka ktien ka jong blai ka long ka jing shisha baraba fidan ka ktien jong blai finlong ki bala kentang kan namar kata ka ktien ka jong blai utrain kar khu ya fi ba ka sngi mamenta wanom berngem wanom berten wanom long kum tu khla bo shu berten bet malagas ngi ba berngem bet ba penrit mesim ikni ki khon henry to ai ba phiru pin penrit no al de khmat jong trai namaru jisu la janwan ukwa ya phiru ba pin pai no shau ukwa ya phiru ba pin bot no yo Jesus Christ ba pin bot yo namaru khat ya phi ka ne ka sngi ba ngai ka ne ka khubor kam dei ka shu jaran khat ka ne ka khubor ka dei ka utrai ukwa ban pen sngo sha phi ban maham ya phi ban khat it ri ya phi shakata ka jingpenem ka jong utrai unang le ki kamba aga jim jofi ba un kar khui fi ka kam un kar khui fi ka jinglong men sim un kar khui fi ka koi ka khia
Nongkhryiem fi ba long ru ka dau ka jingkarku ya ki ba bon ki men sim ngai utrai Nongkhryiem fi ngakwa ban doi nam ta jong fi ni kapor bat ngai bo utrai un play ka khmat ka bagan jaman sim ka jong fi ba fini i ka jing shisha bai ka ba fira ban bot ya ka ta ka jing sha ba ma phiru fit ngai how Jesus Christ kat kum ka ti ngin ya doi ka ni kapor menta trai nga doi ka pang nam ta nu khon jong me trai namar ka jing bom tip ka jong namar ka jing bom sung thu ka jong ukang go try ni ka kurem ba ni ki khon ban shakri yo Jesus Christ try ha ni ka singi ka kran ba ka khmat jo kan pet na do ni ka khlip mat ka bamta udan ki khmat re umyo I namar ka ta ka khmat ka bagan jam sim ka long ka bamat la try weng no ni ka jing ka khmat lot no I ta ka jing ka khmat kan da hap no na do menta ka singi kita ki saro ki baka kita ki saro ki ba pen mat la kin da lat no ba kin da hap no ba na do ni ka singi ko try unom long sho ko try ka daw jo ka jing chen thut onum long shu ba pen thut reun long ru ba bot no ko tra yame ban shakri yame ko tra jisu hallelujah uni ka borom ka bor jong me un ngai ame ko tra hallelujah kat kum ka tien ka jong me men kar kho ka ka khia jong men kar kho ka kam ka jong men kar kho ko tra hallelujah ka jing lo men sim ha ka jim ju halaga sngi ko tra nga dwai nga kar kho ye fi ba ka yin ka sem ka jong fi baro ha ka kerteng ka jong jisu nong penem amen but amen utrain kar kho ye fi un ai bor fi ba ngai utrai ukta ya fi ba fin long ru we na kita ran uba shirham jang Jesus Christ utrai kar khu fi pila an pila ban kendo ya ngiru bangin nang la ban ya kendo ban fi ban ya dwai bangin ya slok bangin ya kren na tien ke jong blei khnang ba fin nang la ban san how try kar khu fi Khubor amen.